ke ai ke jinglong jingman bementa haba phai sha ke jing Shngain jong ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah ha ke jilla Meghalaya bat ki ai ki jing tenju ki badon ban pintikna ya ke jing Shngain jong ki iktian kan selain iktian grand sneo ya ki kena samla ba ya cheneng shirom ba ki long kemiro katar ke jing tombor threatening kaktian language mo tingi hab yet bai kata na ngayo iba ka ya kan ne ka lajur ti po ka imlang salang jongi bat saran sar per thai kan lada ka dei ka tombor ya ka Kynthei ya ka Khyllung Khynnah lei phimla ban ong ba ka dei ka kamjing namar rape is a societal violence. Kum ka Impulse NGO Network ngiliakat bala ban kampen sup ban yo kita ki legal support na ki lawyers ki ban penyarap iki bakan kampen stat and rate na da kaan ki kada slam palat ban iyo mo ban ai kini ki decision ka FIR ba film file hagi pulit film hab ban siu pisah film hab ban siu pisah ngila juyo jing tip bakshi ong ba o yo hab siu pisah phim ju hab siu pisa philej hang tu ong yaki ken yarap pentho namal ki dei ban yarap ban pentho bat khanang ba ngi pin sange ya ka jing snio wat hapdeng ka jinglong kerpang ka sandur jong ka imlang salang hakaba ka jingshim jaj bat ka jingyo pateng ka hyar na ka keme ka Meghalaya ka lasakhi ya ka jingkiu ka bajur haba phai sha ka jingdon jong ki kam thombor Persya ya ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah. Katkum ka kaipot National Crime Records Bureau lani ke NCRB jong usnem hajar ar ki don saulak saupusan hajar arspa sanpun riu tili ki kam thombor Persya ya ki Kynthei ha usnem hajar ar ka bakdo ya ka jingkiu ka ba 100% na usnem hajar arpawai. Kadba ki kam thombor Persya ya ki Khyllung Khynnah pat ki pin I ya ka jingkiu ka ba 0.9% haba ya nujor bat usnem hajar puwei ki jinghen ki long ki basai ki jing Shngain jung ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah shisha ka long ka bapin khuslai kumta ke ai ki jinglong jingman bementa haba phai sha ki jing Shngain jung ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah ha ka jilla Meghalaya bat ki ai ki jing tenju ki badon ban pintikna ya ka jing Shngain jung ki tungin ya sha skor ya ka ni ki jing yakren ban yathir yathan halor kani kamat kabakongsan ngidon ya ikong yaman langs im I badai I HOD Barim Sociology Department St Edmunds College Associate Professor kumjuru I Chairperson Barim Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights but I Chairperson Baminta jong ka State Commission for Women ringkatru kani janmi ngidon I ikong Agnes Karshiying I badai I social worker but I president jong ka civil society women organization. Haduh Katno ngidon ya ikong bari pela litan I badai I case manager but team lead Impulse NGO Network badi balatre hakani kakinhon la khat lais nem menta. Tiswa binginya chakmat akwa IP pin I ini I durki kindiat shwa binginya kren halor kani kamat kabakongsan. Ha kalai po terik ujiliu ka jingsha penyap besngo shakei kala pinpar nyang kriat ya kinong shong shnong ka pindeng umyong hamairang East and West Khasi Hills hakabala kenno ba uwe usamla ubadang arpo sans nem karata ya uba latip kerteng kum ura barto marngar na siap maunai ula ot pedot ya kasamla barim jong u haba shit bashai hakawai ka jaka pinyeng kali hakawai pat ka jingja la keno ba kawai ka khenna badang khat sansnem karta la lap bakala armet hadin bakala sha thombor la bunsin hala ukpana ubala don laipo prasnem karta kani ka jingja kala pa prathai hadin baka kami jong kani ka khenna kala kili purthom markmat naka kabala pinlong pat yaka panyathu shapang ka ei ka ba la jia baro hadin kani uni ukpana la sha kemno ha kipulit sakawai pat ka jingja kalawan ja hakathan so sun shillong hadin ba kawai ka durki kabala ring nakakor CCTV kala sapriang hakirinsan lat mathai wa pin I ya wei ubriu ubaka durkmat katba udang khlit skat jong ki Khynnah school bat ban ring durru hakafun jong u
Uni ubriu ubayeng hakalinti kim haringkat ke jingkat durkmat I kumba ula perkhat lupa bha shua banle yakane kam dakaba pinlong sop dungpat yaki Khynnah school ki bampoi perkhat ai kini ki jingja ki balawanja hakajalla hakini ki khindiat sngi sashi sen ki lawanra ya ka jingtho bria namar ka jingnang kiu ki kam thombor bersha ya ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah hakawai kalyang kabala pinsngo khya shikadai haba phai shaka jing Shngain wat haka imlang sa lang kaba shimjat ime kum ka jilla Meghalaya ka jingshlan banle yakini ki jat kam ka pinsngo shirkhai bat pinsu jer ya ka imlang sa lang hi baro kawai Kong yaman ngan sedang shona phi katkum ki jingtip balayo lum nekilat patai khubor kakdo ba kidon kita ki jingja bat ki jingkiu halor ki jingsha thombor ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah ha ka jala Meghalaya bat ka MSCW kala pinpau ya ka jingsungo khya halor kani ka jing shisha ka jingsungo ka jongphi opening comments te habanang kong do ai khuble yafi bat ki panelists badan lang hangni kumjor ki pat ba ki bapen te kadi ka shisha ka topik ka lani ka jing yakran kadi ka bakhya bha bat teng nang ban sedang nang no mo tamangim la len ya kata dangi pe ka imlang sa lang jongi bakal anang kiu shisha kini ka jing thombor jing le bor bat komta ter badai ki Khynnah Khyllung bat ya ki riu rang ba ki Kynthei teng wat ki rang ba kum jo hi te kadi ka basosi bat ka basosur khai bat nim kum pi ong bam so Shngain haka imlang ka salang hayeng ru dan jing Shngain maki dan kum pi kum pen I ki pana lani ki ba ki sha le ben ki Kynthei po ki lo jong ki ru domestic violence mo bong bat shabaru dan jing Shngain namar piyat po lenti Khynnah school ki le hok na ka kamram henry ki sha thombor lani ki sha ka dignity jong ki mo ka jing long rinyang jong ki kum ki Khyllung Khynnah ru ka la shim ya kata bat ngiyo I bat hapo ka jing trei ru mo ki bade ki harassment hapo ka jing trei ru ki don tengi yo I mdon jaka ba I kum balat naka ni ka jing thombor mo ti ngi hap pet ba nung kong do ban so tho ro ba kan ni kam dei tang ha em lang sa lang jongi tang ba ki ju kdo ko ma phi ong mane ba kan ni ga ri ka matrilineal society ba shim jat na ka long kame mo ti ka man ki por ki shi ong ba ka di ka patriarchy la ni ba shim jat no shin rang ba ki kham thombor ya kata ka ho nyim la len mar ki jing ni pe tang ha India mo ki dowry ki ni ki on ki leng bat ki ba dei bat ki kas ki brok khoi kadon Henry ngin hap ngin le sing ngin hap ya ngin dala por ka jing yakran ka jongi le sing ala ban ya kdo ka to ka ni ya ki e ki bangi so tho ba ki de ki daw jong ki ne ki jing thombor mo le sing ngin ai la chi ki we shwa tingan kli kata jing kli kong Agnes belingi sakhi ya kita ki jing kiu jong ki ne ki kam thombor ka dei ya ki Kynthei ki Khyllung Khynnah ka daw ba kong Agnes ka to ngai kublai shai phi ser ba khat I ni ba ikini be don lang ha panel I kong yaman ba di bari ba iki ba gi be snap lang ni ka ba susi ni perkhat man ko por mo ikini ki ka daw ba ha ya ka yang ni sngo let's see ka ba ka an kam te la kam ba but kilat bet da ka jing basuk la kumba kiyo ka nganale ru ngan thom bet ka Kynthei Khynnah ngan laj bet ngatang siu ngala laj kita ki ba shi yo sngo ki kran ki bri but ngiyo iru kiba don hi laka bor da ka pisa kila ban le kat baki mon rei ya ki rit kiria ba ka ya da kumwe but sakawai ru le se ko imlang sa lang hi kla her dor bangila be no imat le se ya kaspa ngila shube ikaspa
ngim perkat syu ya kata ka jing ya da ya ki Khyllung Khynnah ya ki Kynthei ngim burom syu la ja kata ka rukom hikai ke kaban hikai ya kata ka jing le wat lagi niam ru menta kamdon syu kata ka jing ya ban perkat ban wanra ya kata ka jing imblay kabangin burom yi iwe menta phin pe ki khna ru kim burom shu kata ka yu ngim kno e ki na mar ka dei jing hikai la se ka haka e ki jing duna ni ngim dei kita ki bastat ki ban yatip ya ka bun ki hindrai ki Khyllung Khynnah kidang dei ban le kai kidang dei ban mare ki ban reki lada ki sngosi kamut kadon ke haka jing im jung ki ka bakta bat lada ngisngam bapli tu ki kena kan poise ka ba kimyo jing yada bat kidon ki kies ki ba hadu menta ngidang hap but dien namar belai upana utrai ru ukpa kam umpat sya kem te upana lada udon kepisah ulaj kalok kayarap i upana menta dang kini kisngiru kipulit kidang hap tuet hap wat namar ba lada ikeme i yarap no i upana te kakun kabadang rit kadon jingeda ngi ke imlang salang ngi de benyada ngi de benyarap te kum kita ki ki lada ka an ka napo kasyari kan penmi da kaban num laj dapat dapikir ru bade nama teng ho oi khendiat mdei baro nimla ban generalize baro buan hi kidai bat pikiran hi ki Khyllung Khynnah lani ki ki Kynthei ki ban ngan pisau thu hi ba kadai ka jingja bat khendiat hoi ki don ki basu parep untu handrai case by case pihap yai pihap ban pej bat wat lum ya ong ba ngadai nang sarkar ngadai nang tanai kadai ka imlang salang bat ki khna ngladang imiada mento yu ke ngi bishar ninya in ai jubab hublai ken kata ken ke basuya ti ikong barisha bang kli ke jing kli phi ko ban yo sngun phi ha ka impulse NGO hatu pila dang don kita ki cases be phi dang hab bud din hadu menta hot kidan ki bon ki case bangi hab ban bot din la kalong ha ki domestic violence cases ne ki cases jong trafficking cases survivors they man each of ki case bangi follow ru ki survivor jongi ki ong ba kila thaj ban le chaka chakot namar ba ka slam lani ki kini ki daki let ru ka long ka rukam kli jing kli ki ru kalong ka ju ka pen kan mawi ka ka balaja te don maki ki bala move on more in life but again ka ju ki question ki kli te ki ong ba ka slam pala tingi hap justice tingi hap ya budin ki case jong ki survivors dan ki domestic violence but ki don ki case ki bala wan chingiru ki bri ki rape case ki bangi hap ya budin but ki ong kadon ki ong ba kinu kam put shuk kan nuru ya ki ru ki shitam man wan na shadu shnong man wan chni ka bai lenti bai ru ka long ka ta ti ki te takadaw ki ngi kum ka impulse NGO network ngi lekat bala ban pen kampen sup ban yo kita ki legal support ne ki lawyers ki ban penyarap iki bakan kampen stat and rate na da ka an ki kadang kaslam palat ban iyo mo ban ai kini ki decision tengah ben revisit ya ka an kita lagi ke bakong san ti ngakwa banyo sngo pan phi halor ke jinglong jingman jong kajuk menta halor gini ke jing Shngain ju Kynthei ber ki Khyllung Khynnah Haduh Katno ka impulse NGO ka sngokhya halor ka ni ka benta ngi kum ka organization ru ngi simkhya bha namar ba kat barang mi ka sngi ngi iba ki kilabun ki judge la project ki case the one mo ki bam la bangin mudur baka kala banlong hapo ka shnong jongi mar kum bagi te baka Meghalaya kalong kumki rape case ang tade ki
ki trafficking cases ru ki bon bha bangi ngiyo ki dan ki cases ki ba missing cases ki ba unreported dan ngila keren ni ki bahayeng ru ki long ki kim mi shabar long kim they don't kim wan ti ban report te ban convince ki ro kalong baka problem so ki domestic violence case ru ki wan so kini ki case ki bawan shingi ngi kim ka impulse NGO network ngi track man connect lang ban tray together with ka law enforcement but commission but ki nang ba kan kam state ka kam but ba ki kena ki long kemi ki kena ki nyo kam kloy kata ka jing ke justice mo te kong yaman sisi ngakwai pi pen sha ye ki nong pe ki jongi halor kita ki types of violence lani ki jat ki bat ki rukom thombor ki ba khamtam ki Kynthei ha ke jilla Meghalaya ki shem hoi hemat ben grand pang kata kan nang kong doi abangin su thu ka violence ne ke jing thombor ka mot kum no bun sin ngi dang mot ba shok ba dat ba pen yap lani ba rip mo ha po yeng ha sem lani shabar ring di ban kan mau ba ke jing thombor ka de kan no ba kita ki bam la ban ya dai le de ki la ban de Khyllung lani ki riu Kynthei ke jing thombor ka de teng chang tang ba keren si hakmat jong kiro kala long no ba pikren sniu chipang jong ki long ba keren ba ya ki lenti ki Kynthei ba pi da ka verbally ma bong verbal ya if teasing kum kita ro ni so kum bakam de ka thombor ka de namaru ya ka hok ki jong Kynthei ya ka jing sngo long ka riu Kynthei mo ya ka om na ka dignity ka jong ka ni la pen le ran te ke jing thombor ke ki bon kita ki benta ndai bong pa ban pen shai ki pat bai ka ta bro khoi yong ngi ngim ju shoi Kynthei ndai henry ka ktien pa de ktien kan shleng ktien grand sneo ye ki khna samla ba ya chening shirom ba ki long kemiro ka tar ke jing thombor threatening ka ktien language mo tingi hap yet bai ka ta na mar ngayo I ba ka ya ka ne ka la jur ti po ka em lang sa lang jongi bat saran sar ko thei gan te ka ta di ka we ba da bang ya kren chpang ne jing thombor ni hap pe ba de long ngang si istanat ban pe kam de ya ki so ki bla de mi ba pau mo ni hap pe ya ki jing ka ten rai ko mi la ekran mane ki la ekran ki panelist I kong Agnes ba di bari ro ni hap yet ikan nien dai ka sedang na she kata ka utau sembai ba mi kini ki jat jing sniu mo long kum ba jur ba pha ba kinyot mo ke ki ba sedang nganget ba ka sedang kumala ekran mane ka we na ka yeng ka sem mo ka we na ki jinget ki jongi ka we na ka culture jongi ka we na ki jing so tho bakla ba de ki jing bam tip la ne ki jing yet bi kita barok khot ki pen long ya ki brio ba kin don kata ka ayu ki jing shep tien ba ki jing shep teng ka pen mi ya ka jing thombor ki we ma ka jing tieng phila ban de dai te ita la dangi ai mi ita tamat I he basni ka shong ni ai ya no tinga I ha po ka em lang ka sa lang kham tam ha po ka hayeng ha sem ne ngi las tang ban ai ya ta bu sambai basniu baniu sambai ba ba na mar bele ni tem si ni mai ni tem ye ki ki khon ki kti mo bat ni la pen I nuksa mo teng deng jing bam ke jing di ke jing sho ya dat si lok ta ter ne ting la yo I la bet mo ya ke ki basniu te ki violent ni ong ni ka culture of violence ni la pen thao hakane ke em lang sa lang te ka tari ka we ta daw kam dei sho bo ong ba shimjat no pa na shimjat na ka kami ka dei na kita ki ong ki socialization bo ong pasdang na do dang na yeng kan te ka balang ro kum jo teng ho je ta so si ban ong kom tang along kristan manga ro re teng ong o ba ka dei ka em te ki ha ka jing kam kai ka jokes mo ya kita ro ki pen shlur ba ki pen scam ya ka ta ka jo ong ba o ka Kynthei ka dei ka daw ba ro khoi tidak kadiga double ok de sudat em ya ka long hatar kom kan de fiken ba kadiga blay le sipila ban long de kumwe mo de kita ro ki belief system ngi interpret long na ngi pen bakla ga jing ya tho la ne ga jing hikai ba mo ba kat kum ga jing so tho jongai ga bible ka hikai ba jisu ong ban burom ba ki Kynthei ro uda le shitom mo ban pen I kata ga dignity la dong hap kren de kan ne ma ki ba bon balang ki belong kristan mo ya kata ting hap revisit ya kata ni hap pai biang syaki jing hikai na ki long shua man shua na ki balang na ki jing hikai jongi wat ki nget wat ki hindu ki we ro kin hap le kom tai
Namar mo ngiyok kem tang ke besniu hi. Di kita ki cause ki ba suki ki man pada ki longkom ki sut ki longkom kita ki cancer ki ba dei hapok ka lang ka salang. Larang ngim le kata katan rai le no ai ba ong nyak kem phang la rep satu phang la ayu kom tan dei. I hap kum mo kum kajat ben riu kum ki naki bon balang pe ikong Agnes bat ngiro ngia bat I Barry bat ngiro ngia terei lang bat ka commission ho nyong bedi sarkar bedi ke ayu bro kha ngia don laki benta mo ngi hap ya te kata mo ngia tho ngia soi lang ki jing mo perkhat ke te ita ide iwe bangi de keren but kum baong mene ba kene ke ladon hi shai kata mo ke increase ke reporting menta ki la kham don ru but ngayo I ke bat ke we bang bat ke I ba ila bang ilap ha commission man ki pol ne ba iong I kong Agnes ru yo I kata ila do ke buram respect for each other nyim buram shu iwe shilok ngayo I ka pra ka jot ke kediga lack of respect so iwe daw pada mentan mangi ema ka jok ka ba ya chakmat mo ke technology social media ngasi onga mat Facebook kan ke ba pen prai pen jot ik yeng pen prai yeng mat ki teng kala ong Kynthei teu la text kom ta te map yang ai kata mo ye jing bhar ke di bandon tamangi di ban pet ru ye kata mar beli kam don jo ta ke jing shan ya iwe te but ngayo I social media teng yang lei mo na mangi share long pralog na ne ibro khoi rekat no ngi la yo ngi lap ek ta ba don ka jing jot te hapok ka lang ka hapok ki yeng ki sem kan te ngin ong kum no ngi hap don ka ngi kumana commission mentangi shim khia ban le ka research mo ban le proper data collection namar ba pin ong I pang dang ni tama I pang dang ni mo te dengi don ka research ila ban strategize ban page ba ide ita kan ba iba kham ayo te sai we pada jet be pikiran pang ka an mo ngatharai ka an ka hap kala ko kum ki brio bat kum ka por mo but shisha ka don kata ka jing ayu ka iki bala de le ki kam sneu ka poisha ka benta jong ki pulet but ka benta jong ka an mo somewhere hang ta teng iki don de ki iki sabut ngim don ki babyang lane ka don ki iki jing kut telai jing kut ksai ka bamla ban por chata te ka pen slam gen ya ga an te ki do man siam men ki brio bro kha ni do man siam yo fi ong bangim do man siam mo na ma teng iwe la man thaj iwe teng wan iwe ha ka system hi gen ni hap pe ni hap ikishla penjelan pelat ya kata ka proses haduk mo ang phi ki brio ki la thaj no ki du jing kermen no ngalap ya kan dia ngaruh menta bangla kham yo ikan det kan ya kan dia teng kelap bandi mano mo ngim yo ba ta ki sabut te mo ngim yo ba ki sabut te tamat chu kem kai tang sisi rang la yo bin ro no mo teng kita ro ngi perkhat ikong Agnes ko IP ban benrap kinjat halor ke ba I kong yamon ila dep ong nama ila khta halor kita kimat ba kongsan kum ke social media kanyam tenrai menta se kita ki proof ki sabut kat kum kijing lenti jong pi kum I social worker haduk menta don kita kisses kum kita hatu pisngo ba ketenrai kedai ki kita ki mat bat kita ki daw ki ba I kong yaman inang sudah batai mentan kata kajing ngan persya itu kajing ong I kong ya ka sabut ka hakarip akarip hi ka jing ong jom ka khna hi ka Supreme Court ka la ong ba ka dei ka khlan ba ka jing ong jom ka mar ka Kynthei iu kan po ban le ran le di hantu ban le ya iu te ka khlan ka ta ka statement jong ka tu ka victim ken even medical cannot iu na mal medical man ta por da don le ka bam sap le siu pisa ai ki manipulate many things ki am te jing ong jong ka khna lani jong ka Kynthei baja te that is strong in between that one or two could be just you tang ba la da kendo la kali ki ai kaya do kumoi te ko kung san ru ko wei ka long no ka jing namar ban kaya po ka shari ki hap thong ru ki briu ki badalong dedicated ban pen job ya ka
jingja pi Henry lada kia compromise no bro arliang kia don no ka iu te kamla bat kada don ka we ba idawan hi ibriu yong yang kumnu u defend u junior jong u bada udai ya ka long uta u bada ya ka nakaliang ka government u junior jong u bada udai ya u defend te he fin yo hok kung kita ru kidon te pinum la ban yo ya ki lada kam ya bet ha kata karukom jong kiru kinong iu but ni nakaliang ke imlang sa lang ngimday ban ong no bakaklem ja yingi ban ay ngiday ban yu i kanu ka ba yu ba ha ka imlang sa lang tu nginya yarap lang ke ngihap ban ya lada kis teng kidon ki bam nuot bapli pentip ke pentip namang kidon ki batri hok haka ayu ki baku aban tri hok kin yarap tangba lada mdon bawan ong bade kejenjar komentar dang recent kem kata baong mentan da ki late ki pulet ka kemi kam sha ko ong gadi ka kam yeng lada ka dei ka thombor ya ka Kynthei ya ka Khyllung Khynnah lei phimla ban ong ba ka dei ka kam yeng namar rape is a societal violence. Long ban pen yala ban pen shai lo kata long yo meneng yong ye sutu baklamo ni kem kren pang karip ong ngakren che bon meneng yong ki bon jat ki crimes mo ki thombor la ban de tin tele la ban de ka no jing threaten la de ne ya ka rep le tengi mi kren ya ka badai kum pi bet kum ta pin ot but nga sokmen ba pi rize kata ma teng bat ki rang ba shnong la ni ki shnong ro kum tan de ki shnong da jam nom no mo ko ngaknes teng ki ong kadai ka kam yeng kam sem mo ya kata tengi persya bet bat ngi si ong bet kan ba kam de ban nong kom ta namar balai kan ni pila ka kelak ta sya ka emlang ka salang kam de syu ka kam si yeng kan ni kan dang sian kan ni thui pi le ka dang don ka wi ka jinja ka wi ka shnong ro tengi sok komen ba ki rang ba shnong ro ki la khang shnong no ya tau brio long pi hap don ka jing ya tri lang te bat ban ai but ro kum no ban le mo ya kata kan but ya ka badai kum ngi meneng kren le asing am das mudam nang pai ki tien ibong sabut no ka ek jeng mot ka dei bateng teng nong da phim don ba ngam kren pang ka rape is rape especially ki khana ki badang khana dei tama teng ka dei ka threat ro mo te dang shumar shoban min office mintan ki don ki ong ba yong ita ikong mo yong hana ba ki phim le e spang kata ba ong ba utau ong ngan penyap ngan ot ngan rip kum tau ong bet ka kitien dei tang ong ban kasuk ban kren dei ila ban ai pulet kila ban kem kila e bro khoi tang balong wat ke e bang amot mene ong sabut kata ma da pidon recording da pidon ke jing tho la ne ke don ke bang ila ban yo bat kata te kan bat try te ka an ka kham khlanya kata kan ngamot de hai tai phang kem dei ya ki we ki Tokin dia nama mini ong sepangki pulit. Kani lagi police and public order kadi it's a state subject. Pikamut kadi hi ka responsibility jong kejala ka jongi ban wanra kata jing Shngain ban yada ya kinong shong shnong lagi di Kynthei Khyllung Khynnah ni ki nong shong shnong. Haduh Katno kong agnes pisngoba ka sarkar kalale ban pentikna ban penbet yakini ki jing bro hatu pisngoba kalale biang ni kadang don kita ki jing duna kadang duna ba ke namar ba pisah ka ja no ke kimut kuno pisah ka ja no namar ba pe tang hani si ngalai hapo na lenti nang tu na thembi joy ka jing dum tu bat ka jing lutir kolong nang tu hi bat ka jing mai ki Kynthei subu ki ya yang tu ba plikin ya shortcut ban mi stai sapo jan raino kam Shngain eru but shei kita ki CCTV ne kita ki thiet ru CCTV imat ki bom khlan te undai ba ka ja ka pisah namar ka pisah ka 1p fil ayo to record hang to ka pisah ki pha te shei manu shei ka poi ba phikwa Shngain ki Kynthei Khyllung Khynnah pen biang kita ki CCTV pen biang ki badai ban namar kan suk ban kumno ban wat ban yoi monitor but kin happen klein susu but bu kibadalong dedicated wat akal yang police ru namar ngiyo jingtib
Kidan ki bestuk kuat tang ban tray tulap tang menciok tulap. Ti kisu kim tray bah. Dan ray kidan ki kuat ban tray hok ai pen biang ya ki ya ka ke bade ban iu khnang ba kin yo ban poi banum bukan Shngain kan wan ke jing Shngain ke. Tekong bari kini hikam tombol kemdesu ke ba thamai ka jaman shwaru ki por bala lek katkum ke jing pe ke jong phi hatu phi sngo bakini ki kam ki ja khiri ngala ban ong namo ndai lada ki ja khiri ru ni kidan ki brik babure bat ki daw ki belai kadaw ko bani kong bang sngo manga kadai ba ki sngo le ran ban wan shkhmat ban yathu Kynthei leledi kimwan shkhmat ban report yakini ki cases hatu pi menjur ban nga hoi menjur ya kata namar ba ngiru kum ka organization ngila ayo ki case ki wan ki long kemi mo ki wan bat ongengi ba kani kerja bad kerja menin te sometimes kinal apoi her office ngila tho ngila ong ukit ngin nyarap ban pen file ka FIR learning in Malaysia Women Commission te before kataru kidan ki ba ong ba kidan ki case ngila lap kan ki ong up ngin da perkhatsha namar ba hayeng hasem ngi hab ya keren namar ba dakam support na yeng ka jenjar yang ti yang ada bat ka imlang ka salang ru kan sakren ya ka yeng ka sem jongi ti kibon ki case ba ki jakum ta kilukiwan ha office jungi ki ong bakin file ka ki kani ka jai ki bat ban ong pada ban let sha ka an pada ban let sha ka Women Commission ne sha ki pulet ban file ka complain kim tre ti kani ka la jaman ka por man ki por nadu menchua mentaru kadang jahi bat ka continue so most of bun ki case ki ong ba kin let sha khmat dan ba support ndai ndangi council ya kiru ki ong tong in Malaysia yeng in perkhat ngin ya keren hayeng asam but most of them ki ong bakade ka kam yeng ndaki wan biang hadien ti ka jinjar ngi kala adon ka case bangalapen file ru ngalapen file ka complain ti kat ba kala complain kala ayat na liang jongi ka kitu arungut pada kilaya sok kilaya ka bujing e ti menta katuka mga ngahap le I statement ngahap le attend court itu pada kila you can loka case ka pen jela ka pen kasimno ya ka por jongi rutin namar ba maki pada kila ya compromise so kila e shong biang kila e biang ti kalong difficult kan ting da mo bangin yo kita ki case ti ngisit ong bahaya kini ki long kemi ki bawan chingi ong dafi wan so bah long ai da ka batho mo kan kamsuk namar ba dafi ai bat ka jing tho ka jinjaring hadien habot ngi to nga namar ni yong ki klet em ting la bun kitien mo te ka ai ka ban kong de ba nga kwa ban ai ka de ka jing sok komen kan ya kata ya ka wei ka liang ba ki bon ki ba kli ki pat ba long ki jing kli ki bon ki pat ba ki ba dei na ka no na ki seng ki ba bon Kynthei na shin rang ki di ba don kam do ya na ba di im don itu ipin ta ma phim no mi yo shong ba fi tenga ngai ba bat ngai ro shisha teng ho ni la ban lek kum de kum tai ring de ban don ka jing kli de ban don ka ta ka jing ayu kai na mar ba ngim nom shong phat ka ta de ka wei ba arta ki jing mut jing perkhat da kum wei bat ki ru kom de ban le mo kata de ka wei te nga kwa ban ong shu pa de yong ik let che ka ni ka wei mo i kren chang ka jing thom bor mo de ba wan ki for commission and shu ai taman chi thoi le se ki pa ba ka wei ki di kambon ki di ki domestic violence bat ki ni ki ba pan wa shai te ba shai ki lok mo kita ka desertion kom to bat ka separation te mshwa ban wan pe nga don i te jing kemen ro mo nga sambut artan amar ba idon te wi Kynthei jat bang idang shu ja ta mo yong kong hana wi la ong te na ba dang ret ki khon te ngi shong dang mo te ngong nga te do yo dat biang pa de fi mo ong kam tan ma ki dat ki ke brok ha te da pi le da pi shong kha ka ne de ko e bang i kwa ban ong be shong kha wa de shong tang ma fiพิบองอีกิโกรกิคากิบรอกให้กันเป็นสแคมนะกันยาได้ฟีโรมอนมาตั้งหลักเละเตกิตากิจิงยาได้ประเด็นนะปอกะเก็บลังกษาลังกะโกรกิจัดกำตันมาตั้งกิมติบเลียกัดบะมอนตลาดจ้าประเดสเลวาดกินีกินันนี่มันมอก็ตาดีกว่าก็ดีก็ violence กันก็I mean ก็บางทีสุดนัดรุกิดอนกมกิตาที่
ke commission ke sim ya kiai kita ro nama teng ya senlok lang bat ya ki Kynthei bat cimrang ke baar pada kum ba kloi ke domestic violence pada ki badan kum kita badan protection ngi ai ke one stop center bakan ke simti nama ki kamdan kum ke unit ki dan ki legal help dan counseling kum ta terten dei bat ka wei bang yo I menta ka jing thombor kan ke ba kham jur ro kan bal anang ijur ngam tep ngathrai pila ban ya kubur ya kata ke dei kini ki badai ka kando mong hi ongi Kynthei fish shim ki yo ya ka ai ka anto ka lan mo kan ni lineage ka di ka property te henry nge yo I ba teng ha ka im lang sa ki shnong teng map yang aro ma ki don ki ba bon ki ba khambon ki ba han ri don ka to ka ne ka don ka jinglong thompor ro Mdei tang haka bong haka rape lene physical you brok kan kedai hapot wat ki shnong ro ki bashim ti hapo ka shnong dei ya ki riu Kynthei teng ki rangli teng kim don ban ya sat kum no dei ki shim ki kene ki to jaka khlam ai daw khlam ai kam dadan kan kata ka process to kene jing thombor kedai mdei tang yo bong lok lene ya ki briu bam tip day road na ka shnong ro na tadaw nga kerpat iki rang ba shnong ro ma be pinda yo even sulem iki riu Kynthei gan ya kan ka economic violence ba mo ka ba dei spang ki property ro kan ten tadaw teng pada ki pulet rong hab don ke teng nya don ke jing ya nya kendo ayo ban ya le persya rei bon hi pada ro ki ong hamar badep ka wei lawan ska wei mentala nang bon yes Hiduna treman power, mong hiduna, katanya kerpat ya ke ayur bagi sorkar ro pakai deban kambon syuk ki woman pun teng pada ke jai ke brok khoi don dang urang ba te unik le am don bagi hiduna ki woman police te tengi hapet kita pat lada don bale ban study bong balong committed ya kan ya te tang ban ngila ban wan ra syuk ki jimba kan mo kong Agnes I kong yaman mentain isu dak ong economic violence physical violence nglai osngo emotional violence khindia namar kata ngasngo kade ke ba kongsan palat ka ba bun ki briu ki bele ru kimtip but ki basafaru kishu suffer in kemo ono khni parang in silence penshangi khindia lor ta ke emotional violence but Haduh Katno kala ban kata ya ki Kynthei but ya karukom im ka jongki nganum long expert yang ay kata kan kung ki kisis matlayo Haduh menta at least tang ba kasulong no ba kidon ki long yeng ki ba economically ki jinjar wat ban wan subu na yeng syakut ban wan syakut ka bai kali kalau apa ya hajar lai hajar te kala kata ya ki tang ban kila perkhat lupa no kumnungan report but saka ban file saka FIR kibun kibamnang patho katu nakaliang jongka nila yu iba teng kidon ki police station kimyarap ban pentho kidon ba don bade te hoit ki pen yun rei sha ki ba dehi shabamnang bam start ki ba ki jing kino ngatulun dia mo what so de ka shnong ka jinga long shnong gondong sha aim tu te kamut kila I ka pher te ka rukom yarap te la long no ka economically ru ki ba khambit khambiang ki khamyo ka hok ki ba kham duk ka bahaya ki bakinyo ta ka hok ka disparity kala do you no hangta kan but ki teng ki don khandiat bade don bok ki shulur ki yakun si yakun dang menen dang phone iwe bupli ba la yo conviction yo tau ba rape ya ka khun jung I tang ba menta undang challenge ya ka time amar kila ai naga judgment kila ai kata ka snem ka nu snem menta ki mut ban challenge rei I ikwa ba dei ban ka tu ka judgment ka ban khlan dei ban penrit ken ya ka judgment ka time ken khnang ba kitu ki bale kin so thu ba pleng
phim lạ bên lẽ cai cái nhà cả Kynthei ya Khyllung Khynnah thì economically teng i hap sim da karam ru hap sim da karam bomban si ban yo be seneng serum ya ka teng sakut ki khot sau san sien ru Itali ba fu ne khandai sien la julej mudur kataru ibe ilej thì với ý quả bà cả nôm đơn cùng cái này cái chính gia cái thế cả ta cái ý bằng là Kong bari cái cái benda pat jong kilong yeng long sem ban khanglat ya kum kini ki jat kamrunar khamtam ya kita ki jingja ki baja halaram pe thì first ning kong ning shap kilong yeng kilong sem ki di ban tip cái number ba da ka shat tham bor ka long kemi dan ki khna ka long ke ka ba be an mar daki ki khanglat ka long ru ba ki whole ki evidence mo long kim sha ki ba kin let ban complain ni ki ong ba ka yin ka sem kan sa khlam ran ting shit ong kita ki kin tien am ti ka long ke ka ba ki di ban tiếp cái sisian baka ka Kynthei là ni khna ki sha thambor ki de ban support ya ka yaki nang ba kan yo men sim henry da ka de kim yo men sim pare kim la ban ni shakman ki takada ki dan ki case ba ki withdraw no kim tre shu ban wan shakman ba ka long yeng long sem ka long ka we ka ba ka de ka support system yaki bakin ong ngidan hang ni ngin rap ifikat ke bafidan kam nang bakan yo ban num buri kin yo ubri uba thambor ki nang baka kin yo ya ka ka justice mo ya ki riu Kynthei riu Khynnah mar bun ki case bangi ni iru ba kidan ki rip case ki baja badi na poyeng ti ki hap kumbai ong ikong ki kimi ki support no yo kupa te kalong ka jinja pe nya iti Khynnah ba in wan shakmat ba in ong ilong tieng no kan emotionally kan sa affect ki pada hadian habot ti kapor kam sha shu henry gadang don sak hendiat ban shi osngo ya ki kintin penwai ne iwe pe iwe ne phi an sedang sha ni kong yamon bangin ya terterung rasi kong Agnes ba i kong bari Jing shang sung ni dang shu sedang dek bon ki ke tang bang sen shu kedos tang iwe berit no what ngi shi klat bon sien ba ka Kynthei gan teng ni hoi ka diki ong bong right to one's own body mo ngapar khat kom ne dei man ta ka we na ka daw ka ba ka diki jing dok em ka ba pan ban bol ban poi teng shi ka jing thom bol ro mo te le sing di ban par khat thama ya ka ni ba ki Kynthei ki la ne ki long ne em ban yo shi bon ki khon te teng kam dan ka to ka space em te teng mo teng ko ba yong ni kong Agnes la sho ba yo I ka ne ba ka khia ka ban bol mo ba mar ba phap sa ya ki em teng ka la ka jing yen na ka jing yen ya pra ka yeng ro te na ta doi itar ma shkwa ba ngin par khat pat ki riu Kynthei teng kha par khat e ka met ron ma ka jing kwat jing khia menang yang emotional regadan ro ka physical health mo ki bangi khemia yo pan ya kren mo ban ya tai spang katan maka ta lut te kini li brok khoi reject thombor mong im dei tambong tang ka rip ken te tang I we belai bangi wan ya kren nang ni ro de bangi don ka jing sngo em bangi khia em Henry le sing ye don ijong ikam Henry ye don ye tre ijong ngim la ban pen kalabon tamang ngej ba da ngi sedang khandat I beret ye na ka commission bat na ki pat ba bat na ki seng ba jaj ni bat ngi pen I ai buat ai bor ngej scam la da ki don ki brio shisha ki ba don ka jing ket khia kan ni la ban le te tang balong ngim nom pej yak bong ngin case by case kum ya keren menen dei ngim la ban pen kalai ke perti brok we Henry itai bangin sumar nang ka long yeng sha ka school sha ka jing ka imlang ka salang dei nganget bat ka jing rap ka jong play kan bat ladang ni don ka awareness ka jing so tho ki pat ba mau ba kam dei tang ka ni ka ba dei tang I shimet ka dei bangin ya kun rup lang mo na ka shnong ka thao naki kirang ba bakin long sensitive gender sensitive mo bakin don ka jing snakin perkhat pang ka jing shongkha
bat iki Kynthei bat ki amin ki samla nadu dang ret gide ban hikai ban respect ban buram deh teki ki pun ki bangi kwa ban ong ngim don po ta mang ai khu le barok khoi ban nget scam bai kat tu kan ni jingwat mai sembot la ban ye perkhan tu ikong Agnes syukwa ban ông bà hak im lang sa lang nginyalong ringkat banya dei ban kanran dien ya kanu ru bangi kwa kajing thumu jongi baro kalong ban pen sange ya kajing thombor ya kajing sneu jong suoj ngim ladang isngap te kamut nginang ailat ya kajing sneu bat lada kidon ki bayoi ya kanu kajing sneu ka bayoi baja ha marjan ne haying jonu ba sha thombor manu pentip lada phim songluat ru sa supon sa supentep khnang ba kitu ki bajan dai kin yo ka jing yarap but khnang ba numpoi sakum ki jing ja ki basniu palat ba hadu banda du ki jing im jong ki ka ba ka long yeng ka du ya ki min sim jong ki badang dai ban im ki yap no bo pli ka tu ka long ka basusi ya kanu ka long yeng bangi susngap ki i bon ki khna ru ki da susi ki jing yap ji ki baja kum ke hakane beja kum tu besha ot ya kerendang besha penyap besha mat daka yu katu berkhoi kalong ke besusi bat ngias kwa pentip ru leng ba kani ke jong phi ba ka FIR ba fin file hagi pulet phim hap ban siu pisah phim hap ban siu pisah ngila ju yo jing tip bakshi ong ba o yo hap siu pisah phim ju hap siu pisah phi lech hang tu ong yaki ken yarap pentho namal ki dei ban yarap ban pentho bat khnang ba ngi pen sange ya ka jing snio dei bangi kwa ban thombor yanu ru ngi kwa ban ka imlang sa lang ka dei bat chenrang bat Kynthei bat Khyllung Khynnah tingi kwa ba ka don ba ka jing kemen ka jing baha ka jing snio te lada ki don ki bas ngau thombor ngim dei ban ailat bat khnang ban file ki FIR phila ban lech man ka por ki pulit ong yaki sobha pentho bat lada don bade ki bam yaram sa pentip ken kadon ka commission pentip ya kata jing mo bat khnang bangin yo ka jing Shngain ka ba Kulis bun kong Agnes khadu khadwai ngesap nei kong bari tinga mut ong ba tongin ya trailang baro but na Shnong na ka commission na ka government na different stakeholders mo ban te la kam kini ki kam ki bangi I menta kila khak shikha kila aja ti ngidi ban long ki ba ya support ya ki victims ki ba sha kini ki kam mo khnang ba ngimde ban buri ngimde ban ong ba kan salong wanra jing buram jingjak buram ya kaying kasem ti ngi kum ka impulse NGO na work ngi dan da fi dan kam fila ban wan shingi ngin pen yarap ipi ngin pen file kita ki complain ngin pen let's women commission ngila ban yarap ti da fi kinu ki kam ki baja fila ban wan approach ngi ru ngila ban pen hadin ngin select step by step mo ka procedure ti main is let's work together ban stop kani ki crime for the future of the next generation ta tiki kamrunar kim don rong don rup ne jat ben reu bat kumta kim pet khmat tangya kawei ka kinhun le ni tangya ki katu ka ni ki balajit ha ka imlang sa lang henry ka ta ya baro kumta ka jingkit khli habaya dei bat ka jing Shngain jong ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah dei ban yasam da ki kinhun sarkar ki nong thau an ki NGO bat ki reu pat ba kumju ngakwa ban happy bat kani kawei ka simbo perkhat bat ka jingja jong ki kam thombor persha ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah on omla bante lakam lada ngim per ki jing perkhat jong ki breu baro ka ya lingba ka jingkala jong ka jingman ba sin pat nga ai koble ya kinong simta ki jongi mata ka episode kong yaman langs ni ai koble ri kong Agnes Karshing bodi kong bari phella litan pengai koble pi kinong pe ki jongi sin pat hadu ni kendu ha ka episode bless you.